कक्षा ठुप कदे कवे ने कक्षा कबदन हकावा रुयांग हाउपुर उसam jongka shnong mau siang ba bat ka shnong mau ro west khasil district menta ka skin sa jan ka khalai tri unailar ahaja ar unong tho kubor bat kirang ba na ka shnong mau siang ba keliya le shakte ke jaka ban pek ka ye ka jing itna jong ka kक्षा bat la yo ban yekren bat uba pinong se uwe ni kiri rang ba ha ka baula ong balada don ka surok haru ka te ke jaka kan long ka jingmun toi ka bukrau ye ki nong wan jingo kai perthei tungi ni sngap ye ka ei ka ba uti urang ba udan ban ong ia kan ka chai thuk ka bala ai kerteng ke ha ka tin ka jumi ka kan ka thai ka dong mo ka chnong mo siang ba bat kan ka area mau lang miang kaya khabru bat kan ka chnong mau rok lam rai te na tu ki semen dai ki ai kerteng ne thuk namar ba ka jing long jong ka ka chai ha ka wa ka ka batu na ka long ka no chi sin no bat nang ta kaki biang sachisin te kilakot ya ka ha ka bakano arsin te kakin yung isane ki ang kano trup kamut ha ka bakalano arsin te iya kata la penlong kata ka kerteng layo e kerteng trup katin kathan yung isane te ka jubut yung ka kalong kunta ha ka bayadai bat kane na ka penta kane ka chai te na kaliang yung ikinong sunong ni don hi ka jil mu ke ang nut ba kalong ko wei ke jaka ka ba itnam ha ka jing pai yaka de rei chem chitom idon ka tu kat ne na kaliang jile ki tourist spot ki bala poi hang ne i wei ar lai saut kum tu bila poi hi tang ba ka chitom ha kalim ti ban jai nomor kalong ka jingai de na ka surok ba hadu hangne kadon tumba san riu kilometer anta dena sedang mau siang ba hangne pat kalong tumba lai kilometer ka ba hapi hapo uput senong jong ka senong mau siang ba te nakaliang jong ni kum ki no jong senong ni don ke jang nut nakaliang jong ki tenak jong kai te ni don ke jang nut bala dalong kepala hi ba kan poi hi kalenti lane ki footpath ha ka bakal na ka banta kinong jung kai kan pensuk ha ka bagi wan ya ban pek hang ne namar ba kalong di ka ba itenak na ka banta ka jing pek kai ha ka ne ka chai de ka jing bu jung kalong tang tahi ang no la ku nu na ka liang ka tenat ha ka jing jung kai pa thei lada ka don lat kan bi lem ba kan long di ka wei na ka banta ki jing jung kai ha ka ri ka si ka ti ka jing kata kalong kacing anu kecing dah kalian kacing orang masih paham. De nak kebenta kini kita kisin juga kiui habai dia poi hang nemo. De kini don kipreu nak ki arteli kisinong masih mbak bat karena kacing mau rok. De nimlak banlen ya tadi dia. Didok jai kapamut natu benai April hadu Agos. Te kadai kapor ka ayom jong ki bantiu te ha kapor ka ba slap bat kumju kapor ka barang na kadai ka chai dia kiu baik te namar kata katau ba kibreu dia melin ban dia wantong anda kila poi ha kadai ka ranap mau mo kila kiu kila par ya kadai ka mau te kumta ki sa tong ya ki bat dia ka pakin lai pantong hang tu kisian sitom namar ka suntuj na dakin yang ekiput dau telai bat kita ialah dia nane na sengkai bat kisah ya yang suka mau katu bat kisah tong yang tu dok kata bat ya kita sila benturun kam ha bat sipam bat di ya tiru teng katu kene dia jauh hi hangne de kita ki bawan tong dok namar bat teng teu kampun dia ka por menit bat men step upakiu mensi tetang katu kene dunai de na kata daw bagi up untuk namar haka chisigi hite umpiu lenterman ka kanta de kadon kapor laisin hadu sausin haka chisigi haka arab so kanta kadon kapor pintu do de kimban se ki hap ya kaban sa mitru baladai kito kipor baki yamlin haka no kapor ka ba udo upiu kebut kisaki ban like pek pasatong. Since 2014, our country has been plagued
by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.